Sa sisian pat ngawan ra ya ka jingkublay ka ba Kyrpang na ka Good News TV. Ha ka kerteng ka jong try pat unong panim uba e jongi ubalang Jisu Christ. Kani kadai ka jing hikai ka bangi nginang yai beteng. Na ka tu ka bangi ladep ha kani ka tayo ka balalit no. Ha ka ba day bat ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong Jisu Christ. The uniqueness of Christ. Bat hakani ka por pat nginya pe saya ki way pat ki claims lane kita ki jingkam ki jong Jisu ki ba u kam ya ladi ki ba pini ya kata ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong u kanang bangila e ka ban skau thu u ba kumnu u ne u Jisu nginge u ba kumnu u ne u Jisu pinget pimani lane na ka benta jong pi ki bom pat sim la ngeit ru kanang ba pin sngau thu wei dang Jisu bat uba kumno uba pi pin nget ha ka jingim ka jong pi ngila ya pet ha ni ka tayo ka bala let no egi katu kat ni ki historian ki ba kren sapang u Jisu Christ ngila pet na ki jing ye thu lepa ki ba batai ya kata ka Jinglong ka ba Kyrpang ka Jinglong belai ka jong u ngilai pet naka direct claim ka ba Jisu daladi ulakam ya kata ke Jinglong belai ke jong bat mentang ini pet ki wei pat ke jingkam ke jong Jisu syabang yaladi Jisu ong kum ni ngalong ukpu jong ke jingim jar ubawan hanya om tan jar ubanget hanya om sliang lanu ngangelong ukpu jong ka jingim gospel kat bakum Yohanes lanong ban rio kat balai pusan ba sau po pra ka kren sapang kata ka ke Jinglong ka ba Kyrpang ke jong Jisu ka bawang I am the bread of life ngadai uta ukpu jong ka jingim namar kata ka daw haba pi wan shau pi nget hau pinyo ya kata ka jing kedang ka ba Kynthei Syiem ha ka ba penum sliang shu ya ki ai jong ka ni ka perthai namar ba uni udei ukpu jong ka jingim ha ka ba pen mat pinyo ru ya kata ka jingim ka ba bom jukut de tangu Jisu hi na padeng baroh kita ki bangi ong yalade ki nong seng ya kanu kaniam kim sim la nut ban keren kumta light now Jisu Christ usngau thu badi tangmo u balong si sa uta ukpu jong ka jingim nang ta shu u Jisu wang ngalang u jing sangai jong ka perthai gospel ka bakat kum ka jong Yohanes lanong ka ba pran khat ar lanong ka ba khandai khat ka ba san wang ngalong ujing sai jong ka perthai utang bawan bot yanga om ya ha ka badum henrai unyo ya ka jing sai jong ka jing im bon ki brio kim dan lani kim yo yang ta ka jing sai ya ka jing mot jong ka jing im dei tangu Jisu bada long Kyrpang ubada klaim ubada kam yelade ba udai uta ujing sai baduang namar ba ulang ujing sai lada pi bochi sayu penum ya ka jingdum bat penum la ki kam jong ka jingdum bat kanu ka kam jong ka jingdum kanum la ban yo jakang ka jingim jong pi number of pi don you ne Jisu Christ ubalang Kyrpang ubalang so unique bat ubang ro ngalong jing sai jong ka perthai ka ba kham skau tanat shu Jisu wang ngalong jing khang jong ki lang brat ukam bau di tak mau ubalong tau jingkang jong ki lang brot kabamot la penya seriem yang ikum kita ki lang brot nyemla ban rung syaka sam ke jong U Blei klem u Jisu Christ namar kata kadang ki ying ki baroh ki dan la ke jong ke jingkang klem jingkang na ban rung ha ban rung ling ba ke jingkang u Jisu ulang kata ke jingkang uang ayam de do ngalong tau jingkang datang Jisu Christ ubalong Kyrpang ubalong ke jingkang ka ba pila ban rung
sa ke hima ke jong nang ta su ki wei pat ki jingkam ki bangio I ya kata ke jinglong ke ba Kyrpang ke jinglong belai ke jong Jisu wong gum ni ngau balong ke lenti ke jing sisa pat ke jingim di don bawan hau kpa nrei tang danga gospel kat ba kum Yohanes nang khat sao kat ban riu nyau pin puli ya ka banta u Jisu u khlebong im kumta ya kumta im da kata ka lenti uang ngalong ka lenti dei tangu Jisu Christ udan we parlok ubakali yang abadai tangu Jisu Christ balong ka lenti namar bau Jisu uang ngalong ka lenti kiwe kim nuat ban kalim namar kim kisgo tho ba kim dei kata ka dei ke jinglong ka ba Kyrpang udai tang mau ka lenti ki parlok bai ki parbangen bangin yo ya kata kahima ka jong Blei bangin yo ban rung sa kahima ka jong Blei dan tang ka wei ka lenti baru tahu de Jisu Christ kumbang alayat ho akani ka tayo balalit no ngawan ka family pamilong Kristan na do dangret iparui de Muslim bat habang nga pulis pangga jingim ka jong Jisu Christ kalakta sibun bang yo tang ba usu klaim henry ki kam ki peni bodi tang ma uhi bola ban long kalenti namar kata ngat khot yang I we pi we ya pi we ki ba pet bat ki ba snap ya kene ke chingi kai ban penrit ya lade ban IT ya lade ban pdiang yu Jisu bodi tang ma u bolong kalenti Jisu su ngalong uta uding sawanyu basisha ladangi ko ban yo long kata ke jingim ka basaiso ngidan kamban sno di tang mau ubalang uding sawan uang nalong utau ding sawan ubashisha ngingilong kitenat namar kata ka jingim ka bala ban saiso hakiliang baroh di tang ke jingim ka bayaisno Jisu namar kata ulang Kyrpang ki parlok be perbanget ki para mensim tapi ko ban long saiso aga jinglong ka jingim ka bakenja mensim sno hau Jisu ubalong sisa uta uding sawan nang ta Jisu wong ngalong ke jing mi pat Jisu long ngalong ka tanga ka jing mi pat I am the resurrection and the life bat kata ke jingim uta ubanget hangang la ulayam unyo banim kalong tang ke jingyam jong kamet nrei habalangit hau Jisu Christ namar baulong ke jing mi pan namar baulayap ulami pan bat kita baru ki banget hau un pin mi pat ki goi gasngi saka jingim ka ba bom jikut namar bau Jisu wong ngangalong kata ka jing mi pat bat ka jingim dan manu ba klim ba kam kumta yo iya kata ka jinglong ka ba Kyrpang hau Jisu Christ Jisu namar kata kini kiwi pat ki kalim ki jong Jisu ya kita ki bawa ngalong ki ba ngalabatai mentan ki pen pau ya kata ka jinglong ka ba Kyrpang ki jong Jisu Christ bat komta ki pen iru ya kata ka jinglong belai ka jong pada gawai ka sngi ong gektin ka jong Blei ki khosiu ki nyo bandem krup baru telit baro unyo e gaban plasna bau Jisu long utrai ki trai bat usim kisim ki wei bat ki kam ki bangila ban yoi yang kata ke jinglong ka ba Kyrpang bat ya kata ke jinglong Blei kalong na ki kam ki bau Jisu le bat kita ki kam ki bau Jisu le kilong so unique kilong Kyrpang ha ka bangamdan ki wei bat ki bala ban le komta namar kita ki kam ki badai tangu Blei ula ban le baru Jisu le namar kata ulong palat yu nong yathu lepa palat yu nong hikai bakrau palat yu tau beriu ubabaha katu kan ni tali ki kamba ki dan de ki pau tali ngamla banjer kerteng dut hakan ni gepor tangkum kajing wanra ban pensisa ya kata katu kan ni tali Jisu pen kalawan ya kau kata ka dei ka kamba ka bakrau ka Jisu la le
Nang tahu dan ka bor ban penjajaya ke eryong hakawai ke sngewbha ke senran ringkat bau Jisu kidan hapo jong ke duriong kawan ke eryong gadan ke cingat pelung long bau Jisu yang joj nang ta hukum long ba ka leer long ba ka duriau long ba ke cingat pelung kisahnya berkilong cai-cai bat ki senran ke layo syok kiong uwe uni kabor yudon wat kamal yang dia kok ngoyo namar kata-kata uji sulung bakar pang keempat yo kata ke jinglong ka bakar pang anu bat kiong weu ne kabor yudon usyukren hukum kane kamar yang kasange baroh detang uji su ubala bele kumta namar ba ude unong ta ude unong pelong kijing pelong kiaban kok ngoyo namar kata-kata Pilang bandan ki eryong ka jingim ka jongpi. Pilang bandan ki eryong ki yung ki sem ki jongpi. Lada pidan yu ni Jisu. Wan sya u doaya ka kertang ka jongu. Un hukum kita ki jingye ki ba piya kendo. Baroh kinlong jai. Namar u don ya ka boa. Namar kata ka daw. Kata ka day ka way pat ka jinglong. Ka ba Kyrpang ka jingim jongu. Upen pet iki ba mala. Ubasaya ki sanay jar tang ki rangba tang da ki sandali ki pubar artuli ki dokha la da ken kelum markentai bat senrang kinong batai giong omduna yaga arpo hajar mut ki brio la da ken antat kelum namar kata kadau kita ki kaba ki baule ki penpau badai tang U Blei Un ban le namar kata kadau kata kadai ka ba pen I yaga jinglong ka ba Kyrpang pat ka jinglong Blei ka jong Jisu Open kia ayu beriu basyok suj. Kabo peni baudan ya ka bor halor kik suj. Hukum. Ye baroh kita kik suj ki mi. Kata gede ke jinglong ka ba Kyrpang ke jong Jisu Christ. Nang ta. Open mi pat ye ki beriu ki belayak. Ulasra sukla dan saus ngi polum jengtem. Hukum umipan. Kata gede ke bor ka bau Jisu udan ka bor halor jong ke jingiap. Bat kini ki kamba ki bau la le ki pen I shena ya kata ka jinglong Blei jong u kindiang na syukwa ban ye thu bai pa jong ye ka karta ka bala palat no post nam karta ilong kristan namar ba iyo ya ka instant healing ka ba hangtu ka jing pen kia iyo ya ka jing pang stroke kabom na chu ban yeng kabom na chu ban yang kam da dan kam ban ra hospital tang da ka jingduwai ha ka kerteng ke jong Jisu Christ yang iya ba yong uni uri Jisu ba shisha ngakwa ban rong balang no ngakwa ban long kristana ha ka wei ka miet balang lar yalam I yang mani la penlong na pdiang balang ye I ba ha ka wei ka sandi ka ba tat ka sakramen lapen baptis I bat nadu kata kapor ilong kristan namar kata kadau iyo iya ki kamba ki bau Jisu lale he is more than a prophet namar kata kadau uni Jisu ulong so unique ulong Kyrpang lada pi don yo pi wan chu pin man ki jing Kyrpang bat ki jing pala hakakam hakajing im ke jong pi Kawai pat ke jinglong ka ba Kyrpang ke jong Jisu Christ. Bat ka ba yo iru ya ke jinglong Blei ke jong namar ba Jisu pdiang baon mane ya Barong itip ya ke jing manila tengkai teng ya Blei. Pen manu Jisu pdiang ya ka ban mane ya Bat kani ka ba pen I ya ka dak jong ke jinglong Blei ke jong mentangin ya pet I ke katu kani ke jing jana ka Bible ha ka ba ye dei bat kani ke jing mane ya Jisu. Kisenran kilaya mani yo ke gospel Matius kat sanglai pulai ke itu te kita ki bahagata kaliang kilaya mani yo kilaya ong shisha me wa kun jong Blei kisenran hadin ke jingkiu no ke jong Jisu syabneng kilaya mani yo gospel ka ba katkum ke jong Lukas lunang ka ba arkus saud kat san puar kong kisenran hadin te haba kila mani yo kilalit pai pat che Jerusalem Daka jingkemen ka bakrao. Kiargut ki Mary kila mani yo ka Bible ka yeto ingi kumni. Matius arpo pran kot kendai. Te haba kidang yalet ban yeto aki senran chong ha kmi ru Jisu lawan tan eki.
ulang kublai habakilawan hajan te kilaya ban ki grabs ye ki kechat ki jong bat kila manedem ya briu balayo kia ulamani Jisu gospel ka bakat kum Yohanes khandai pra ka ong te ulaong nganget ko try te ulaong nganget ko try bat ulamani dem ya nado kiri start agapor bala khayu Jisu ka Bible kala ya thu ka ong yangi kumni Matius ar katway haba kilaya dem kilaya maniru ya Angel kia mani Hebrew yue Henry pinsem ya kata ki brio baroh kembangalong haka weges ki kinya mani ya Jisu Christ Philippians nang baar ko chipodo katway bat haka kerteng ke jong Jisu ke khosi baroh kanyo bandem krup ki jong ki bahagi beneng bat ki jong ya ba ka kendo bat ki jong ki bahapo ka kendo ken badu thalit baroh unyo egaban plasna bau Jisu Christ ulang utrai ya kaban pendan burom ya ublei ubau kpa ki parlok beit ki parbangen bat ki mensiem ba kordor ngi bau Jisu WhatsApp pdiang haba mani namar kata kadau klapa wan mani nga namar bau snow tho yaladi ba udei ublei ngi puli haga kitab jing pen pau kalan nong ba arpuar kat kot pradu khandai Bau Yohanes uladem krup ye kaban mani ki angel ubala pen I hau ye ki pen ban utang angel sim la sha ye kaban mani ye ubar ulang pen ban kumni tu mani dem yo blei utang angel sim la sha bon mani namar usngau thu ya diri bom de blei pen ban Jisu habaki brio kila mani sim la ong kumnu ru ula pdiang bat kata ka jing pdiang ka jong Jisu ngio I shisha ya kata ka jinglong blei ka jong bat ya kata ka jinglong ka ba Kyrpang ka jong bat haga bangan penkut ya kani ka jinghikai ha kani ka por ka ba bynta ngakwa ya ka ban bu ya pi ya kani ka jingli ka ba Jisu ula kalai ki sanran baruang kumni naga gospel kat bakum Matius lenong katnriu dekat katlai do kanriu piti piong bangalong way u Petrus u yatuang melong ukun u Blei Un lada u Jisu udei ban kalia pi ya gane ka jingli Piti piong ngalong way kay kajubab kajong pi ki para mensiem ki ba kordor ki balayo sngeu ye kani kajing hikai nadu katay katayo kabala depno bat menta katayo kitu kijing pensisa kijing wanra ki jonga baroh nagaktiin kajong ublay ladau ni Jisu de ban keli Piti piong ngalong way kay kajubab kajong pi ya kata ka jingkali kajong Jisu Christ hatu pinong na kumbong Petrus hatu piyo inem ya kata ka jinglong ka ba Kyrpang kajong bat kajubab jong pi ya kani ka jingkali kadai ka rai ya ka jingim ka ba bom chukut kajong pi kumta nga khot ye pi Hakane ka por ring ba jong kane ka jinghikai sha une Jisu Christ o wa dan ye kata ka jinglong ka ba Kyrpang ki bang yo I kata ka jinglong blai ka jong ki bang yo I ka por ka ba udon ya ki kam ki ba ulale de tang u blai wala ban le bat ka ba kam sngau tanat shu kalong ba Jisu Tang bulawan sa kani ka partay bansa ya balo jang kading na hindi ka si ka balayo la malipan ban na ka banta jang pi paro ki ba pdiang ye ka jinglong ka ba Kyrpang bat pdiang ye ukong utray bat unang panim ha ka jingim ka ba simet ka jang pi pinyo ban ma ye ka jingim ka ba pom jukut u Blei Un kyrkhu ye pi u Blei Un kyrkhu ye kani ka jinghikai u Blei na ka banta ka burom jang Amen. Tungin pendam haka jingduwai. Ko pa jinga beneng wan ka banang yo pa de meken ko trai ling ba. Jong kene ke jinghi kai ka ba menta.
Sa phang kata ke Jinglong kaba Kyrpang kaba ngila ban yo I ke Jinglong belai ke jong me. Dang don sibun ki mensim ki ba Kordor ki badang yo I me tangkum ubrio, tangkum unong hikai tangkum u prophet. Henry kini ki jingikai ki ba ngayo sngewbha kini ki artayo. Lengba ka ktien ka jong me ken ko try. Ya rap iki bakila ban ong. Kumba ong u Petras. Melong u kun jong U Blei Un. Daga bakin ong artat try Jisu wan bandrung ka donut badaka mensim ka jonga. Kyrkhu ikini baroh ki bala pelet jengot ban ngap ikini ka jingikai. Kyrkhu ya ka ying ka sem ka jong kiro kumju. Nah ya kyrkhu ya kini ka good news channel ro kumju. Banang la ban pin sapriang ya ka kubor jong ka jingpenim. Sim ke burom siladi. Ha ka kerteng jong utrai ban nong penim jong iblang Jisu Christ. Nado mentah sido ki artang ki babom jukut. Amen.